ki khubor ka Batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating bala le da ka Meva Enterprise kan long shisha ka jingkemen bat ka jingkerku yaki khon samla jong ka Shnong Mauro kapadan Hari Boy District hadian bawa polling do belong executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council ula play pat ba ya ka Jakai Lekai ni ka sports complex ka baningkong akathan ya ka bala pensak nam yaki knyi rangba bat yaki kur bala tip kum ka WIRR Kharkamni Memorial Sports Complex hak bala IT pat hapo ka jing penia jong ka Mauro Sports Social and Cultural Club ha ka jing plia kini ka sports complex ha ka arp kandai terik no pra arajar arpo la sakilang ru da ka MDC barem ka kong Rona Khemdeng u chairman ka NTC uba CBCM u secretary ka MCA uba Jikhar Kongor uba Ferdinand Kharkamni ubre president jong ka Mauro Sports Social and Cultural Club urang ba Shnong jong Shnong Mauro uba opening do bat kiwe kum banchu pentep hang ni ya kani ka sports complex lachna ka jinglot kumba arpo lak tengka da ka jingyo jingrap na ka special assistance scheme jong ka MDC barem ka kong Rona Khemdeng now MP ka Shillong Lok Sabha constituency uba Vincent Pala na ka Meghalaya Cricket Association bat kiwei ki beladan benta ban no senyang ringkat ka kur Kharkamni lingba ka jingsim khia jong ba Renal Kharkamni bat ka yeng ka sam bat ka kur barok we jika kebasyat hak jemut jongah abang yang hak ni apring jongpi kelong yakani kamensir ngatip bawa Renal Ferdi Barit bat kiyeng ke jongki kila penut shibun kapur ban conceive ban plan ban design ban penwandur yakni ke stadium bat kimdai ke industrial house kimdai ke yeng joki mahajan keba si benai arnai nak ba plan lalak ban penlongkap hendrai ke ke bagi lalak ban lek kemangi yok skau mene yaki rangba ki balawan ban no senyang hang ni ki keteng ki bagila jen aduk mene kapeni ya kapeni ya kawe ka sap ka jongki ka bangi ong ka networking skill ka jingla banyo perlok tan kindiat nang tu let ti jingkhang hang tu sim jingerap nang ni kata ka skill ka jongki ban network ka penlong ya ka ni ka basula ban long tang ka jing os new bakan long ka reality ka jing shisha bat kata ka dei ngasngau kadai ka klimat kebangan kepat lang ya ini bagi niat hak tilang kum kedak ke appreciation ya kayeng kesem jong Renal bat kayeng kesem joki barok away kijing thap ti jogi kila benek si minit dan ar minit ndrai ki mati ki jongi kinya im pateng la pateng kata kadai ke gift kata kadai ke jing ai subha ke jong kini ke long yeng bat ngenget baka Shnong ke belong ke beneficiary ke belong ke nong yo jing mentoy na kani ke aset kani ke spa ba ke ba shwa bakan long kum ni kan long tang kom ke we ke cloud ke ba lagi babun ki cloud hakini ki thai nakadakadaw ke don kam ya ke jing IT ke don kam ya ke mensim jong ke jing no lang bat ke don kam tam ya ke ni ke networking ke ba pi kum ke family pilala ban pi hakmat jongi hakini kan apa sih ban inaugurate ya ke dia ke stadium outdoor stadium ke ba kalong multi purpose bagi games jong ka basketball cricket badminton
kidan la ki jong ki facilities ban pendon kam hang ni bat ngawan hapreng jong ki da ka ba ngok pen bat ngalong very impressed ya ka ka bang i hari ni kenok pai ski ngidang ya Roy Christmas dan ketiak ski ban ya Roy jingle all the way mo menta na poy hani nong po te ka ngi ikala long kharkam ni all the way nado ki items ba present hado kani ka gifts ka ba ka kur kala ai nam ai burom yo kinirang ba bat IT ka sapi kum ka dor basnong kani kedai ka minsim jongka Christmas the joy of giving ni hakisni ke ba kubaong ka kintin ngitip ban ngimnang ban ai ngitip ban pan ngiduna ban no senyang ngikeli ke ai ka bahak jonga ngim keli ke ai ka jing usenyang jonga ngiem hakabakum kata kopor ngaken mau hakawai ni ki shnong ke ba ki pat ba ki la excited ba banyo surok kamlang motorable ya simpor haduk si post nem banyakran bakin ai marmar kendiat ke kendo ban penlong motorable ban la banyak kali wak ngaken mau ndang la simti ku Emily udon we neki rangba bang ilalait banyak kerpat banyak rap ban ai jaka alam nak benta banyebet yang lang borok banyak long motorable hadin asni kejing keren guang kala semua benjur ya kata jingga terwalang jung nakaliang jongki bat ngau keben bangan ai nakakendo junga ngan ai lai powin si kita kiwe gimana khmat yang hadu benda sedang dakam yang ladawan kekali kan thut ini thut ketiak kadam wan so nong tu lon mi segi kam sniu ndaladep shna ke surok hakwe sni kensan ki ong long ne am ban poi surok lam naka jaka jungi ndalawa jingtip wale gi kala ka jingmot kumta kadaw kalong ba utau ong naru pas dang bangan nakaliang jungi tingim ai ulak pang bat don kam baga kali kan rung hajan jogi jungi Bacan bat ka bah senda nak por sa kapor nak benta ka jingdiet ka jingniang nak benta ka roy ka pal jong ka snong hi baro ka weng ki nong yalam ki barang ba jong ka snong mauro hi klem da ken ya ka jingwan jong ka executive lane ka jing yo jongi ya ka dor ba snong nakapor syakapor andrei ki development ki telun state lani ki yat kumjo akan dego por ngamla klem daya ilang ban ai kuble lem ya baro klem dajer keteng ya no ki baraya don pentalang ban ya sakilang ya kan dekasni bakan long kasni ke bai pu iping kasni ke bejot ki don nang ne ki nong yalam ki papier nadu ki nong yalam ki nong kitkam jongka cricket association ngas tenat adu kata-kata ban ya sekilang kublai shibun ya ka mauro sports social and cultural ka balakan mau ban khot subhaya nga hakan ni kapor na kabenta ban ya sekilang ya kan ni kasni ka pakamen nakaliang ka jonga ngas tenat ru adu kata-kata ban ong ban ya yo ban ya no seniang lane ban ya samlang ya kata ka development hakapor lane katem ka jonga kum ka MDC ka tu kapor lengba ka skim nang tina po district council ladang ambaklah to kapor hiyo ikata ka financial assistance special assistance scheme na try jong iba pol tip menta pidang iyo nem yo shu ten rai to kapor kat ba iyo lai persyang hi ban yasam ha baro kishnong ha baro ki dong ki caka jong kanong po constituency kan de kapor ngas tenat adu kata-kata wat ladam long MDC lanem long shu kum kinong ni khmat rei pidang kan mau ban yakot
banya wer banya don lang hakan de kasni dan nakaliang ka jonga kan de kapor ka ka bangas ngau ban penpau kalong ba kan de kamadan le se kumbala keren kinong keren ki bahakmat mdaju kamdon ko shisha kalong ka jing shisha ban shui penbot mo baki shnong kin don la ka jong ka madan basketball ngakan mau wat akapor ka bangadang le school mangangi don bet ki madan basketball tang hapo ki school kan rei menta ki school kim ilong like nan shu la ne ngan ong kumno ki la khang da ka giet la damangi ki samla shnong la dangim don da ki madan la jong hi ki madan shnong ta kamut la kham bangin yo ban practice la ne ban le tai haki por met step la ne haki por jan met namar ngai men shwangi don tang hapo Saint Paul sen rei ka Saint Paul ngai menta ki la don la ka jong ka tala ban khang ka shnong mauro ngai ka de ka shnong ka badon bok ka do kata leng ba ka jing champang leng ba ka jing luit men siem ki nong yalam ki jongi ki ba yo ki ba tiplat tiplanti kumno ban wanra ya kan de ka development bat ngai scam ba kan de ka madan kan wanra ya ka jing mentoy na ka banta jong ki kun samla ki jongi ki hep ki baret ki badang ki dangsan kamtam lele ngai ki kena ki jongi ki don ki sap ki paper ngai ku play kerpang ki to ki hep ki baret ki balapan la ka jong ka sap ka jong pi ka jing shat ka balapan tenat na ka bentai jongi ki nong pen ngai ngile phu samar ki mo bat ngai scam bakan long ka jing sarong na ka bentai ki kemi ki pa ki jong pi ki balayo lan lane ban yu pi ba pi don ni kata ka jing not ban mi madan lane ban mi shakmat jong ki pai ba kong ka ba ulai ya kalat kalenti shangi boro kum ki samla hangne ka sinong jongi bangi lala bande ki ki bafatam ada idi barit ru namata kalawe ki pateng ki bansawan nakan hangne ni kong katkum ka phang kum present jong ka Mauro Sport Social and Cultural Club ka bala mi nadu usnem kat knai spa knai knyo arplai snem kalaya buat naso banong ba kinong ilam ba khmat kila pradenti nakapor sipor ya kane kasnong Mauro kajongi buat kade kanupsa kabupatam kajongi kaba kungi ki samla ki badan nakasnong ibot ya ka jinglong ringyang kajongi banle ya ka kabupatam ningkong swa na kasnong lade buat kumba pi itu ya na ngamli shu ubam itu hapo kasnong lane sabar jo kasnong andre nga sopat ban pusngo sapi kum ikentin ni dong charity begins at home kamut ba nganamla banong utaw noilam sabar jo kasnong lada ngampala ban pini nuksa hapo jo kasnong katanga papulong yanga ban yang iboro ki samlarang ba bangin yabat seisin yang nekakam hapo kade kasnong jongi lemba jong kiseng samla bat kamsim lakut tangi kata hakapor bangi syong thai maso benong ba kipateng kipat kinwan kisamla kibarsawan kinsyem ni kene kisenjam kamonlong ban tin tipat ya ki hep ki badet ki jongi kum nakaliang kakur ha jingdon kumbulong mene nakaliang rong pak snong ba munswa las dang ya kene kamadan banti kenyak nakaliang jong ka dorbal snong bat ngakan mau bah ki hebret samla ki sawan lekai henge kadang dei tang kamadan kendau sau ki kena nangkai na po kadong Mauro 3 pamarai ki seong ba kadai ka madan khosli marman kapor ki lekai football henge timdon jaka lekai babha kadang ngidon kamadan satei sepo mospeng hare kala penjengai ki kapelong iki berkin lekai henge nakapor support pat ki khot sen ka kum badan khot sni kaba man kapor biki ur ki kho ya ki kijak kiti de khna Mauro tu hangte gi ong badai kamadan khndau sau badan sau de ni se perkhat nakaliang jongi kum ki samla apo kasnong mga wali baba yang ba keingin ya bha bale namata kati badan kadai ka jaka ka ba itna bha pat ka bolong ru ka nuksa ya ki hep ki baret ba kinam sakamalenti kimpoi pat syakane ka jaka ban penilang ya ka sak apong juki kumbagisim ki wei pat kirang ilakai jong ki wei bisnong ki bodoni ka jaka madan ki papaka